Kajing ai bat kajing ba kajong blay u Jesus Christ shapi hagni gestab. Ya kajing pusan na gaktin kajong blay. Nginya puli na gashiti ka baningkong shaki Thessaloni. Kalandong ka basan kadkot ka banriyo. Kakintin ka baong kum tate. Dong yinom yothia kum kita kiwe. Henry tongin syarai bat ngin long adkar. Dong yinom yothia kum kita kiwe. Henry tongin syarai bat ngin long adkar. Kani ka long ka jingkan tu. Yang nga ba je pi ki banget na kaktian ka jong blay. Bat kat kum kani kadkot ngi i bat don ki ba yothia. Bat ka jing yothia hang ni ka de ka jing yothia ka ba kenjaman sim. Haba ubri u yothia don shu ka jing yo i. Don shu ka jing sngot ho. Don shu ka jing kan maus ni. Udon ha ka jing bom te breu. Ubreu haba u yothia u long kumta. Ka jing yothia ba kenjaman sim ru ka long kumta. Ngim don ya ka jing yo i. Ling ba ka khmat jong ka jinget ka bamut ka jinget. Kam don ha ka donut ka jungi. Ngim don ya ka jing kan mau ban perkhat. Ya ka ktien ka jong blay ban pusan ya ka ktien ka jong blay. Ngim don ru ya ka jing kan det ban riu. Ya ka jing maham. Na ka ktien ka jong blay ka ba blay ulong. Un sawan pat sa sisien. Un shimno ashal de kita ken ki balapan kre. Di ka ktien ka jong blay kong. Don ki ba yothia. Di na ka daw kong. Wan namlong ki ba yothia. Kum kita ki way. Ka jing kali ka long. Hato pilong ki ba yothia ha ka ba kenjaman sim. Hato pidon ka jing edai ka ba im badu blay. Pila banyak keren badu blay aman laga por. Hato pila banyak osngau ya ka sur ka jong blay. Hato pidon ya ka jinget. Haga donut ke jongpi. Lada pim don. Lada pim yo osngau. Lada pim don ka jing keren. Kabamut pidon ka jing yothia haga ba kenjaman sim. Kani kalong ka sngi ya ka bangin kersiw thia yela de. Bad lingba jong ka ni ka ktien. Kani kalong ka jing kersiw thia ya ka mensim ka jongpi. Ken bawa ka mensim ka jonga ba jongpi kalong ka ba kodor hadu kata-kata. Kamet kalong ka ba tang shipor. Henry ka mensim kalong shaki bom jukut. Ubriu la ban sarong ya ka ba kenjado. Henry kita baro kilong tang shipor. Henry ka mensim kam don jingkut. Kamet haba kani kamet kala let no. Lani kala klat kala yap no. Kamen sim kan sa klat no lagi kamet. Pat kan let pai. Syaga jaga kaba ublay. Ula bu bait na ka banta jongki. Lada kamen sim kalong kabala pun kre. Kan let syaga jing im babam jukut. Lada kamen sim kampat sim la pun kre. Onya klat om tang la kamet. Kan re na ublay syabam jukut. Tadai na ka daw ka ktien ka jong blay ka kentu jor yangi. Bangin nam long ki ba yothia. Henringin long ki ba syarai. Bat ki ba adkar. Ki ba syarai ka ba mut. Ki ba pentik na. Pahaman laga singi jong ka jingim. Ngipin kan mau ya laga jong ka mensiem. Pangidon kami ublay. Ngipin kan mau ya ka jingya lenti. Baka long tang shipor. Ngipin kan mau ya laga jong ka jingim. Bangide banyak haga jing sungaurit. Haga jing pendam. Haga ktien ka jong blay. Bat haga jing elam ka jong mensim bakoy. Bat ka jing long adkar ka bakran syapang ka jing stad. Ka jing siu spa ya ka por. Bat ka jing stad ka bangila banyo na mensim bakoy jong blay. Haga jing edai baru blay. Haga jing edai baru bril. Bat haga jing edai bat laga jong ka jingem. Haga ni ka sengi ka pementa. Lengba ka ni ka dekot. Dungin syem baka dega ktien naga benta jengi. Pat ngin ken ma berbor. Pangim de ban yothia kum ki wepat. Hendringin long ki breu ki ba petmat ki ba tip breu ki ba don ya ka jing soto ha ka ba kenjaman siem. Ito blay un kurkuya pi ha ka ni kasi baro ka we. Warnam klet. U blay u ie japi.
kumba pilong. Amen.